Kublai Shibun Parlok Bapila page ya kene ka channel ka bahingi ai kerteng ka khasi infotainment banta gasngi ngin yo ban ya page bat nga ya ka wei ka banta ka bagi page ba kisat ya keren bha kata kalong hatu ka VPP kan klan ha kene ka MDC kumba ka klan ha ka MP ngin ya page bat nga kene ka por nya ki katu kene ki point banengkong hadangi page ya kal jong pra hakini kisngi bala dep ngi I kumba ke parti VPP kan klan bha hakini kisngi ban hanrei ban ong bakan klan kum ha ke MP te ngimla re ban batai ya kata kebaar ka jingmi katu ke jing bom ya sngo thu jingmut ha ka badai ba ke jing ai tiket ru kala ban penduk bor ya kinong kershan bempat scam bat bempat sengutu bha ya gerkom terekam jong ke parti ngikermen begini kerum keram kin sabet bat bagi pait ba kin nang klan ka jingshannya ya ke parti VPP dan baong MDC bat MP kaya per gerkom jit ladangi ken mau yiki snap bala debru ni ba kalong kum tahi ha ke MP ngijit da kawai ke parti ha MDC pat ngijit da kawai ke parti tang ba ban ong than kan kala kum taru hamla re ban batai namar ke politik ka kala man ke por ki kertong jong ka VPP ha ke MDC tada phai kum ba ong ba arden ha bajit je kinong mi khamat de banjit da ka page kum page ya ke pisah baro arliang page ya ke parti bat page ya ubriu hang ne ngiu I ki wei ki parti ki don lepa ki briu bagi page ba kilaya terekam la selem la dadai ki MDC niki wei pat kilidar bagi page ki briu la niki page ba kilaju ya terekam hanrai ka VPP pat khambun ki badang thamai ki bagi briu kimpat da tip than ya ki kam jongki bat upaj ba kane kala ban pentelot ya ka parti lane kane kala ban penklan ya ka parti lada ki page ba ki kwa ya ke jingkela kumba ki ong kane kamdan jikta ha ka badai bat ki kartong kebak hadu lada ke jingklan joko VPP ha ke election bala dep ke bomut ke MP kadai bagi page ba ki sengutu ya ke jing temu bat ke jingmut jong ke parti ngatarai ke parti VPP kan klanhi ha ke MDC kamtam ha ki jaka bagayo da ki kartong ki ba ki page ba ki it bat sengau hun parlok pipat pi sengau kumno sa komen hatu ka VPP kan klan kumba ka klan ha ke MP ha ke MDC ka banwan